Uba Max Milan Barsat MLA ka National People Party NPP na Nongstoin uloong ba ka jikun ha election jit nomi khmat sa ka yeng dar bar thawain ka jalami galia house nam arjar pulai banwan kandai hapeng ka NPP bad Congress haba jubab halo ki jingkili ki lar patai ko bor halo ka jingkre jongu ya ka election banwan uni MLA bojob tangdan ru ko bot ha election MLA arjar pra uloong ba menta kenti unjob da bonsha ki bot namar ki kam ki bolale hanongstoin constituency kuman syukudo ba Max Milan un aireng beang persya uba Gabriel naka Congress ubala syurem salit ha election MLA arjar pra ukertong ke UDP ba Poles tanong sej ukertong HSPDP ba Sanjit Shangren nolor ki wipan election arjar pra tang arbanai kebun live nai duna ngapen melam election tempai pekat kadai gijing angnut ju dipai ba kajing trang ju dipai ba ju manostain ka pagila de i lupa ba ngangade ulung do ju ke manostain ki i gijing trekam papikan mau na musnam aja katsan ha ka ba kajing ka sheri high court kapan mi ka hukum ba ke ba shno kim la shu wat ban ai tang iwe i sendat certificate ya ke kun shno henry ka himanostain galai balai husnam hajar lai kadai gijing berkhe jungi kum kahima jonga kum lung do bagi berkhe ia katakan nostoi sim ai kaba aibo empowered kirin ba shno ban ai certificate te tu ko waru chief minister tu ko wana nostoi nu ka ba election wa ba te tanga nostoi ka ba lai ka kirin ba shno kidang la ban peteng ya kijing ai standard certificate te ka perlu ki ba bagi isania ki wan ong yang pani election te ngapen ko ngu ki ba nakam ta kijing phaju thai ka do ju wari pleng ipoi balengkot katu pa ba wai kijing isania par ka perlu yang ban rai pani election ru nang adau bang yu i ya kijing don buram ju ki pa ba nostoi par kum ong ka tin ba ki dei ki pa ba ki bang gila ban isania ba ka perlu yang ban election bat ka hukum pakat duki ke pepak lebak ni kuwe election ai jakat pra kadon ki jingkno hang ni hang tai persai ke parti magi ditang ki jingkno bom dei sudah ki baseless education hanrei ki pajba imat baki kam krau kata ki jing shania bani ta ki jingkno te ka election ka banwan nama bala saus nam steng sans nam du nam tang ila tre si bun ki project ila le la de pi ong ki surok kaman ki dong ki surok ba ki ban pedisno bat ka sam man pedisno bat ka kathai ni rani ko Bangladesh ngi lale pan poi ma ki dong le ki umbamum di ki school ki college ki jaka jo kai pertei ki piong ka water resources ki ne ki time hanok teng la yo ta ka ba mishwang ngim ju yo kum ganu sang kanok college ka bala jan kat ka arta ga jong ha ka di ko college ka bala he ba ka ba ginong puli palat la he jar ginong puli ngim pa yo kanok lu jing ya ka ka kaman te tang sunam bala dem yo sanction sapulai tiliki post haga level ka pakatsan level 15 yakin hoi kai college tekani kalong kawai ka taka performan ka ba ngikum ka parti no sengi trai tenga thailand pin pe ka ba jia man shwa ban ta ke pempak lepan te election ka ban wan ka jingele jonga kamde berkunun ka parti ka jingele jonga kalong ban yo ka jing shania no pai ba ban yo ka shania pai ba ban ngangai skem ba upai ba yo ka no sen kan si uba kam chempang ngam ong start chempang mai ki chempang blue ai ki chempang ka ba ki pe ki nujo ba imat ngidon kami no mekma baterai ba na galeng jonga ya ka ka ba pai ba ula ban chat hanga na nyu ko ke ta na nyu bura me ta ba din aja ka pa ma sajit no mekma du ong ka wei ka mat ka ba kma du bang ni ban le ngong ka ba ning kong pen poi suro khaman ki dong kat bala la dari man ti thamai ni sing rong ka ba school ki college ka rep ka riang kini kita ide menle kata ka di ka thong jonga to mak nomor ngi kum balong meta hanong stoin de ka NPP ka kam shakmat ka jingale next rival du ude bi congress bai next rival ba congress ko di ka parti bala kam rem ka ba ka organization ju ka don na du menchwa di ka parti bala kam rem de ka jingale ka next rival du ude congress